Shubor nakaslem jong unong san hima. USP ke East Jentia Hills Jakpal Singh Dhanwa ukurwa khubor ula pentim bahaga khatnyo trik unaiwing arajar arpulai kawai katrokit umpnyang diesel kabadanya registration number NL Not Iway AH RR Sao Henreo kala hak surok ba National Highway 6 jongkasnong tera. Hagani ke jingjiao nong nia jong katrok ya balatip kerteng kumushakib Sheikh ubana ka jela Maharashtra udang sakut hapo katrong padhadin ke jingerap jong kipat ba lala aban sei u napo katrong balapun kitno sa civil hospital cleariat na kabenta ban yo ya ke jing sumar ka babiang kipurit hadin mapelong ya ke jing tokit bat apa bishar benya ya ki kot kisla jong katrong lalap baka kerteng bat ka jakasa jong utrai kali kamnya ha bat ki jing tho ki bala ai ha ka chalan Shisho kat kum gi khubor bala yo lum la ong bala det ban penlong ni kijing tokit napo ko office jong ga Bharat Petroleum Transport ki bala kam bagani ka trok ka bakalla ka khlem thap pnyang napo ka slem trekam jong ki bat kim don ki sakhi ha ki dorki ki bapen I ba kani ka trok kawan ban thap pnyang ki pulit ha ba penlong ni kijing tokit ki lap ba khrum jong kani ka trong ki don ki dawai jerho fensidel ki bahadu 1,000 shispa alai pusan teli ki bala buri bha bana kalyang ki pulit ke cleariat police station ki la pengat mukot dema yang kini ke jingjia hapo ke kindon NDPS Act